Tangharin Chisngi bag Sarkar Meghalaya Democratic Alliance kala Shimekarai ban penhiarno ekador jengku umpniang kali bat ban wengno ru ekajing penlep bordeng kababon genta hak Chisngi hagasi kababot kata haka khanyo trek mentau benai rempang arajar arpuwe kaseng National People's Party Shillong City kala puturoi halor kikam jeng Sarkar MDA da kabai jing ero ekne Sarkar kablelam da Konrad Kongkal Sangma kum menteri rangba ban pengsan ke Sarkar MDA bagade Sarkar kabas ngap upat ba Kinong elam jong kaseng NPP Shillong City hapo kajinglam kemat jong working president uba Anthony Nongbri kini kaseng kalawan ra kajing penterekam ya kelut shedding highway pat gejela jong kini kathan citelam mingi katkum kajinglum jingken kini kaseng kalayatho baha kejela nagalan kajing flip boarding elektrik kalong haru henderu kenta hakasisngi ha Arunachal Pradesh san kenta hakasisngi bada kejela Assam san kenta hakasisngi Nalor kajing penterekam ya load shedding hagiway pat gejela jong kani kathan citelam mingi kani ka kunhun kala ongru baladai nu jor bat kiway pat gejela gari India kador bai umpniang kali kaduna dor bha ha Meghalaya namar ha Chennai kador petrol kalong kandai pu artengka hinyo punyo naya ha Delhi prap kandai tengka san pusau naya ha Kolkata kandai pu tengka hanru pusan naya ha Mumbai kandai pun ru tengka sapu naya Hagani kathan citelam mingi ke petrol ke jalan nagalan kalong kandai puai tengka kandai pun riu naya ha Assam prapun riu tengka hendru pun riu naya ha Tripura prapu pra tengka hinyo punyo naya ha Manipur kandai pulai tengka lai pulai naya kat bah ha Meghalaya pat kalong prapusan tengka prapun riu naya don jongi hakani ka jaka ningkong kalong ban ai ke jingkersan ya ke Sarkar halor ke jingla jongka bantem ya kijing ki bami hagini kisngi nakaliang jong ka boarding bat khamtam nakaliang jong ko umpniang ngikwa ruban panpau happy bangi sngau sarong namar ngiyo ya kinong elam ki bakat kinong elam kata gadi kijing sngau ko jongi ki bala syabat ban penyo pat ya ka boarding high port ibalingkot hoy kala don kijing ut kijing nam ki babun hendrai kani Sarkar kirki hi kalala ban wengno ay kani kajing nakabenta kajing suk jong ki pajba bat khamtam jong ki khana puli ki bodon menta preng jong ki exam kajing la ban penyo ya ka boarding kapan i ya ka jingmut jing perkhat jong ki nongelam Sarkar hapo kajing elam jong menteri rangba jongi Konrad Sangma ki basngu thu ya ka khia ka son ka jong upajba khamtam kajing don kam jong ki khana school wat ki khana college ki bakum hakini ki por ki don kam wan pangkhre wan yele ki exam jong ki Omkum kiwai pat ki Sarkar kiba syukran tang daka ketien ka Sarkar manta ka le sisa daka kam namar ka jing sothu jongka ya ka dor jong ka jing puli wat ka jing khuslai jong ki kime ki kpa jong ki babun kalong ru ka basuk ban selat ya ki riutrei kumbangi lai i kumnu ka seng kongres bat kiwai ki le ya kata hari habangi kran ya ka jing sisa ka jing penlip lai kiwai pat ki jela kalong ka bakham jalan bat bakham sertok ban ya compare bat ke jela jongi ngimdai ban klet bangi em ha ki por ki bajuat namar ka covid walla kata hapreng gijing phila bani i bakanik Sarkar ka truot ya ki mau gideng ban pendap ya ke jingdon kam jong upaj ba jong gani ka jela ba ye jongi bat kini gijing kdo haneng ki pin sisa ba ki jing keno bakanik Sarkar ka dei ka balalot ka badai tang kasur jong ki bomdon nongrem kalong tang kasur jong ki bomdon nongrem bat kasur kang jong kitu ki ba pertas la persya ikani ke Sarkar ya kani ke Sarkar hapo riklau nakaliang jongi kum kinong elam jong ke NPP ngikwa ban a ke jingero ya kani ke Sarkar MDA hapo ke jingelam jong usar Konrad Sangma namar ke jingkloy jongki bat ke jing stay sitom jongki ban tem ye kini ki jing ki babun balang ban ngikwa ru ban ong ru ya ki nongelam bakimdai ban pensngau than ya ki phoilan ya ki riwat dong wat daw bat ya ki nong bisni namar ki kam hi ki la kren brio baro skata